Mino ukun jong Ronaldinho ka Brazil João Mendes naka klub Barcelona bat ula soy ka kontrak bat klub na English Premier League. Kuble ya pi ki parlok bistanat ban sengap ya kare ka kubor ha kane ka Chanel. Ukun jong Ronaldinho ubdai urang lekai pedeng ba mensua jong kari Brazil bat kumju naka klub Barcelona João Mendes. João Mendes ulio ban yaso bat klub Barcelona ha ka ayom yur jong usnem baladep bat mentau lamino naka klub Barcelona. Batula soy ka kontrak ka Arsenal bat ka klub Burnley kabadai ka klub naka English Premier League. Katkum ka kubor globo na Brazil Mendes ulalai sa England hakabas dang jong kanay katayaw ban penkut ya kanay ka jingate kular kabala penkut no kloy da ka jing Christian jong ki agent jong Marcelo Sandar bat Marcelo Marchesi hadin bala pendep ya ka jinglekai layu iyo ni ranglekai bat dangrit baura ya ka jan jong ka Burnley hakadur bala penyai lang daki agent jong kapor jong Mendes sa Barcelona kalong kabalengkot ba ule soy bat kakanun under 19 jong ka Catalan ha usnem arja arpulai hadin ka jing persyang ka job ba kabala pensuk dauk pa jong Ronaldinho ka jingwan jong Mendes chaka klub Barcelona kadai hadin bolo pelut adu sausnem nagam taman penjana ya kasab jong haka akademi jong ukraw zero haka ba ulnang kiu shaka sab kaba udon jingkerman Henry kapor jong hasping kamshom lapoi shaka do kono gcingele kai nagam ta kakanhun barang ba jong ka Barcelona bat ka jingate kular bakat arbnai jong bat ka tei ka klub kalakut no ha urum phang ju snem arjar arpusaw wat la ukpa jong ula IT ban yarab ban yalam ya ka jingele kai jong Mendes bat ka Barcelona Kim Shom la ban ya soy ya ka jingate kula Mendes kum ukpa jong balapau nam kum urang lekai pedeng Henry Mendes udai urang lekai ba Shadin ubawan ra el ka jong ka rukom bat ka jing tibit ha ka madan ki nongkershan jong ka Burnley ki trang ban yo i kumno utei urang lekai na Brazil penia hap ya la de ha ka championship bat la ula nem ban wanra ya ka jingta ka bakrau ha ka de ka samoy panwa ka Burnley kelas dang ya ka jinga kun championship da ka ba job ya ka Luton da saula iway call hadin kata kin sa kun persya ya ka Cardiff City ha ka sin sajany hat of more ha ka ba Mendes sapej ban shaibha ha ka jinga kun ningkong jong na kam ta ka club bat mai jong je parlok tang kini ki kubor ngangai ba phila seu thu ngin sa kendu ha koi pat ka video kuble shibun